Khublei ïa phi ki paralok bad ki parabangeit ba ïashim bynta ha kane ka step sha nyngkong jong ka taïew ïa ka jinghikai niam kaba ngi leh man la ka taïew. Ngi ainguh ïa U Blei, ngi la jan poi sha ba kut jong une u bnai ba san, ba mynta ka dei ka sngi ba nyngkong ba khadduh jong u bnai ba san, bnai May. Ngi ainguh ïa U Blei ba kyrkhu ïa ngi baroh shi bnai bad ngi ngeit ba ngi kyrmen ha ka jingsumar jong U Blei ngin ïohi ïa u bnai ba hynriew. Te ngi duwai namar kata ba u nang kyrkhu ïa ngi. Ngi duwai ruh ba ka jinghikai niam jong ngi ka long ka jingmyntoi ïa ngi. Te nga kyrpad ïa phi ha kane ka por ngin ïa duwai ban khot ïa U Blei ban ïarap ïa ngi ban ïashim bynta, ban ïa ïoh bynta ha kane ka jinghikai niam. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Te Trai Kynrad, da ka jingkmen kaba khraw, ka pdiang burom ïa ki paid jong me ba wan barabor sha kane, ban ïashim bynta barabor sha kane ka jinghikai niam. Khublei shibun, me la kyrkhu ïa ki, la jan dap shi bnai mynta, bad mynta ka dei ka sngi nyngkong ba khadduh jong u bnai ba san. Nang kyrkhu kyrdoh ïa ki, kyrkhu ïa kane ka sngi ba phyrnai, ka taïew ba phyrnai, ka taïew ba dap da ka jingkyrkhu ka jong me. Te Trai Kynrad, da kyrkhu kyrdoh ïa ki sngewbha. Kyrkhu kane ka jinghikai niam jong ngi mynta ka step, ai ka long ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa kiwei de ki paralok ka jong ngi. Ngi pan ïa kine da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Nga pynbud ïa ka jinghikai niam jong nga da kaba nga pule na ka kitab ki nong Hebru, ka lynnong ba 3, 13 ter ter. To ïa pynshlur markylliang man ka sngi, katba ka mynta ka sngi ka dang don. Kumta ban ym don mano mano na phi uba pyneh da ka jingshukor ka pop. Ngi la kylla long kiba ïoh bynta lang bad U Khrist, tang lada ngi bat haduh ba kut ïa ka jingshaniah kaba ngi la don naduh ba sdang. Haba ka pyrshah ka ong, mynta ka sngi, haba phin ïohsngew ïa ka sur jong u, wat pyneh ïa la ki dohnud kumba ka la jia ha ka jingharam. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Paralok bad parabangeit ba ïeit, nga kwah ban hikai niam mynta ka step na katu ka jingpule sha kitab nong Hebru, lynnong ba 3, 13, 14. Hynrei ki ktien kiba nga kwah ban hikai niam ki dei kito ki ktien kiba u nongthoh u ong, to ïa pynshlur markylliang katba dang sah kane ka sngi. Ka mut dang step haduh kut ka sngi, baroh shi sngi hap don kane ka mynsiem ïa pynshlur markylliang. Balei mo u nongthoh u kren ïa kine ki ktien pynïashlur, ne pynshlur iwei ïa iwei ha ka jingim jong ngi? Ngi mat ïohi ba ki briew ki mad jingeh ha ka jingim. Ha ka jingim. Ka dei da shisha ka jingim jong ngi ka dap da ki jingeh ba lai paw jait. Ngi kynmaw hadien ka jingleh pop jong u Adam bad ka Im, ha kato ka kitab Genesis lynnong ba 3, 14 ter ter, U Blei u la kynthoh, U Blei u la ong ha ki, ïa u Adam, ko Adam, men mad jingeh, men ïoh ïa ka bam ka dih da ka bteng shitom ter ter. Bad ïa ka Im u la ong, phin sa kha, phin sa pun, phin sa kha khamtam da ka jingthar, da ka jingsuk, bad kumta ter ter. Bad na kito u la ïathuh lypa U Blei ba ngi ki briew hadien ka pop ngi sa mad ki jingeh ba lai paw jait. Da shisha phi phai sha ka pyrthei, phi i ba man la ki briew ki don da ki jong ki jong ki jingeh ba ki kynduh ha ka jingim jong ki, ha ka jingduk, ha ka jingthngan, ha ka jingpher jingmut, ha kine kita ka jingmut ïoh kam, ïoh jam. Bad don kiwei kiwei ba kham khraw shuh shuh ban ïa kaba nga ong ba ki briew ki don shisha ki jingeh. Te ki jingeh lada ngim sumar bha, lada ki ban shi ban ïa ngi, da ki bun kito ki jingeh, teng teng ki pynduh jingkyrmen ïa ngi. Ka pynlong ïa ki briew ban ong ym to shuh ban im. Don ki briew ba dkhat ïa ki jingim namar ba ban eh ki jingeh ba lai paw jait ha ka jingim jong ki. Ngi pule kitab Sirak lynnong ba 41 ter ter. Ong baroh ki briew ki mad jingeh, ym ban mlak lait, naduh ba khraw haduh ba rit, naduh ba bam ka bam kaba bha tam, haduh ka jaka thiah ba thiah, jaka ba thiah ba bha tam, un mad da ki jong ki jong jingeh ha ka jingim man la ka sngi jong u. Te u briew lada kito ki jingeh ka ïai ban sha ïai ban ïa u, lada um lah lait na ki, ka pynlong ïa u ban duh jingkyrmen, Ba ka jingduh jingkyrmen teng teng kan ïalam ïa u ban poi sha kiei kiei bym long, kiba pynsngewsih ïa u, pynsngewsih ïa ngi ba im lang sah lang bad u ne bad ka, haba kito ki briew ki la leh kiei kiei bym long. Te hynrei kato ka jingpule ba nga la pule mynta ka kyntu ïa ngi keiñ. Kumno ban lait na kita kiei kiei baroh. Da ka jingïapynshlur para ma ngi, para ba ïa im, para ba ïa sah. Ngi ïohi pleng pleng ki briew ki don la ki jong ka jingeh. Ki briew ki ïohi ki jingdon jingeh jong nga. Te ban mih na kito ki jingeh, tang da lade, tang da ka bor la jong ngan ym lah ïa ka. Ki donkam ka jingïarap. To, nyngkong eh khlem pep, nga hi u mar u ne ka, ka pyrshang ka lah ka ïai ban mih na kito ki jingeh. Wat lad wat buit kumno ban mih na ki. Kaba ar pat de, ngi don U Blei. U Blei ba buh ba thaw ïa ngi. U tip ïa kiei kiei baroh. Ngap duwai ha u, ngap shaniah ha u, ha wat lad na u kumno ban mih na kito ki jingeh. Ki jingeh kim dei ban jop ïa ngi. Ngi dei ban jop ïa ki jingeh. Ba ngi dei ban long ki briew kiba jop. Kaba lai, mano ban ïarap ïa ngi? Ki para marjan marpa jong ngi, ki para briew ba im lang bad ngi. Ki briew ki ïohi ki jingeh jong nga, nga ïohi ki jingeh jong ki. Kiwei ki ïohi ki jingeh jong phi, phi ïohi ki jingeh jong ki. Hynrei teng teng ngi shu ïa khapbrip, ngi shu ïa sngap mynthi. Ki ai ki man ïaid stok ta ka jingeh jong ki. Lehse ngim ïa syllok bad ki, ngim ïa kren bad ki, kumba ong ka kitab jingpule mynta. To ïa pynshlur markylliang. Ïa pynshlur markylliang ka don bun ki jingmut. Ha ki jingeh ba ki kynduh, ha ki jingjop kiba ngi jop, ha ki jingbymjop jong ngi, hap ïa pynshlur. Ban mih na kito ki jingeh, ban mih na kito ki jingjop, ban nang leh bha shuh shuh ha ka jingim. Lada ki briew ki ïohi, ki don kane ka mynsiem ïa pynshlur. Kaba mut ruh ban ïa ai mynsiem. Uta u briew pass bha, u leh bha ka exam, nang ai mynsiem, sha pass, nang leh bha shuh. Kata ka dei ka jingpynshlur. La u briew mad jingeh, kin ong to ym lei lei ka dei ka jingeh, kan sa ka don, lei phi sa jop ïa ka, ai mynsiem pynshlur. Briew un sa jop ha ka jingim man la ka sngi jong u. Te namar kata, ka dei ka mat nga sngew ba donkam bha ha ka imlang sahlang jong ngi. Nga la ong shisien, ngi im ha kane ka pyrthei ban ïatei markylliang. Tang ba ngi ïa klet. Ïa pyrkhat da ka jong ka jingpyrkhat ha la marwei. Ngi klet ban ïohi, ïohi tang ba ngim patiaw ka jingïohi, ka jingmad jingeh ki briew, ngim kloi ban syllok bad ki, ngim kloi ban ïarap ïa ki, ngim kloi ban ïa phylliew jingmut bad ki, ngim kloi ban pynshlur ïa ki. Te kane ka dei ka jingeh. Te mynta ka step nga kwah ban ïa pyrshang ban hikai, ka jinghikai, ka jingdonkam lane la khot ïa ngi ban long ki nongïa pynshlur markylliang. Lane nga lah ban ong ïa ka da kumne, la khot ïa ngi ban kit lem ïa ki jingeh ba kiwei ki don. Ban tynrong lem ïa ki jingeh ba kiwei ki don. Ban ïa kit lem ïa ki jingeh jong ki. Ïohi ki jingeh jong ki briew, ïarap lem ïa ki ban mih na kita ki jingeh. Kata ka mut ban ong kane ka step. Phi kynmaw kato ka, ha ka por len ngi shah duwai lynti diengphna. 14 tylli ki lynti diengphna. Ha ka jaka kaba san, Simon Nongkirini u la ïarap ïa U Jisu ban bah ïa ka diengphna. Hawai khlem pep, kito ki sipai ki la pynbor u Nongkirini. Te u Simon u la bah ïa kato ka diengphna. Hooid, u lah ban ktait. U lah ban ong em. Hynrei u ïohi ba U Jisu u la thait, u la jrem, u la khia kato ka jingkit. U kit ïa ka jingkit, diengphna shipor, pat U Jisu u lah ban ïoh jingim. Bad jingim ba ïoh bor biang shisien, ban sdang biang ban bah ïa ka hadien ba ki la ai biang ïa U Jisu ban bah ïa ka diengphna. Peit, Simon u ïarap. U ïohi, bad haba lada ki briew ki pynbor, ki sipai ki pynbor, u ïohi ba uno u briew u donkam ka jingïarap jong nga, un ïoh bor biang ban sdang, lada u dei ban bah biang ka diengphna, un ïoh bor biang. Ha ka jingim jong ngi, ngi donkam ki nongai mynsiem, ki nongïakit lem ïa ki jingeh jong ngi, ba ngin lah ban bteng ka jingim jong ngi. Lada ngi sah marwei, U Blei ruh um don, ngim phai sha U Blei, ki briew ruh kim ïarap ïa ngi, ïa lade ruh ngi sngap tang ïa ka jingeh, ngi pyrkhat tang shaphang ka jingeh, pyrkhat duh ki duh jingkyrmen. Bad kata ka ïalam sha kiei kiei kiba pynsngewsih ïa ka jingim jong uto u ka ki, ne ïa ngi kiba im ha ka imlang sahlang. Hei, namar kata, donkam bha ban don kane ka mynsiem, mynsiem ïa pynshlur, ka mynsiem ïa kit lem ïa ka jingeh jong kiwei. Ka jingeh nga, la nga kren kyllum ïa ki, ki don ar tylli, ar jait. Jingeh ba kynja mynsiem, jingeh ba kynja duh. Lehse phin sngew lyngngoh, ei, kita jingeh ba kynja mynsiem. U Blei u thaw ïa ngi ha ka dur ka dar jong u. U Blei u ai ïa ngi ka jingim jinglong ba kynja mynsiem. Ngi don ki sap jinglong mynsiem. Ngi donkam ïa U Blei, ki sap don ïeit ïa U Blei, ki sap shaniah ha U Blei, ki sap duwai ha U Blei. Hynrei ha kane ka juk ka jong ngi, Namar ka jingmlien pynlong jong ngi, namar ka jingbym sngewthuh jong ngi, namar ba ngim ïoh jinghikai, ka dei ka jingim mynsiem ka long pynban ka jingeh. Bun ki briew kim don jingim mynsiem shuh. Bun ki briew kim don jingim mynsiem shuh. Kim don shuh ïa U Blei. Kim don por ïa U Blei. Kim don por ïa ka sakramen. Kim don por ïa ka ktien U Blei. Kim don por ban leit ha ki siew trai, ki jingïaseng, lane ki jingleh niam ba ka kynhun ba ki don. Ka kynhun ba ngi don. Ka dei ka jingeh ba kynja mynsiem. Namar la mlien ha kito kiei kiei baroh, ngim lah shuh ban mih na ka. Ngim lah shuh ban lait na ka. Ngi long kumto, bad phi i, kaba dang hiar dor ka jingim mynsiem, kaba kynja dor ruh ka dang hiar, dang hiar. Jingeh ba kynja mynsiem ki kham, ki khlaiñ, lehse ban ki jingeh ba kynja dor. Ma ka ktah ïa u briew. Bad dei na kane ka daw ngi dei ban hikai na U Jisu. Jisu u kren, u i ba ki briew kim don jingim ba kynja mynsiem. U kren. Phi kynmaw gospel jong u Mathaios, lynnong ba 6, 33, 34. Wat shu ai ma ki bneng, ai tam ïa phi. Kaba mut u ïohi ba ki briew, ka jingeh ba ki don ha khmat ruh, ka jingeh ban don ïa ka jingkam mynsiem. Ka jingeh ban trei shitom na ka bynta ka kam mynsiem. Kam mynsiem don shuh. Ngi pule ha ka kitab sha ki nong Hebru kaba nga la pule phi mynta. Lynnong 10, 24, 25. Lynnong 10, 24, 25. Ïathuh, wat klet ban leit sha ki jingïaseng. U nongthoh u kyntu. Phi i ki briew. Oh, ka jingeh ba phi don, ka jingjaituh, ka jingklet, ka jingbym patiaw, ka jingbym suidñiew, ïa ka kam ba kynja mynsiem, wat klet ban leit jingïaseng. Ngi lah ban ong ïa ka da kumne, wat klet ban duwai, wat klet ban pule ktien U Blei, wat klet ban leit sha ki kam mynsiem, wat klet ban ïabeh sha ki kam batei. Hei, kine ki dei ki jingeh ha kane ka juk. Ngi la wad ïa ka rongphong pyrthei, ngi la wad ïa kine kitai, bad ngim ïoh shuh ïa ka jingim ba kynja mynsiem. Phi, te namar kata, ka jingeh ba nyngkong, ka dei ka jingeh ba kynja mynsiem. Bad ngim don ba ïarap ïa ngi. Ngim don ba ïarap ïa ki briew. Hooid, ki nongtrei balang ki trei kynhun ki sneng, tang ba ngi kum paralok ba ïa im. Ha para marjan, ha jan ïing. Hato ngi ong ïa kiei paralok. Ka dei ïa ngi ban kyndit bynriew. Ngim ju poi sha ki kam mynsiem. Ju poi sha kam mane Blei, Blei mo. Balei ngim ïarap, ngim don ba ïarap. Namar kata, nga ba kit lem ïa ka jingeh jong ki briew, da kaba ngi kyntu ïa ki, da kaba ngi khot ïa ki, da kaba ngi syllok ïa ki, ban ïaid jan sha ki kam mynsiem. Te namar kata donkam ha. Tlot ka jingim mynsiem, sa mih bun kiwei kiwei jingeh ba kynja doh. Te namar kata, nga ong ar jait ki jingeh ba ngi ïa don ha kane ka juk. Ka juk bym don jingim mynsiem. Ka juk bym don ïa U Blei. Namar ki jingmlien bym long jong ngi, namar ka pop, namar ki nuksa ba sdang mynta, ngi la im khlem Blei, khlem jingim mynsiem, khlem sakramen, khlem kine kitai. Te kita ka dei ka jingeh. Te mano ban ïarap ïa ngi ban mih na kita, ngi keiñ. La khot ïa ngi ban long kita ki nongkyntu, ki nongïasyllok, ki nongpynshlur ban ong, keiñ noh na kato ka jingbym don jingim mynsiem, wan noh, leh noh. Lehse ngi ïa klet ïa kane. Ngi khmih lynti ba kiwei kin leh. Ngi ha ka ba long ki nongbud jong U Khrist ha ka niam Khristan. Ngi khmih lynti ba tang ki nongtrei balang ki dei ban ong, tang ba ki dei ban da jngoh ban ong ïa ki briew. Ngi para marjan ba sah ha syndah, syndah ngi hap ïa ong, ngi kynduh man ka sngi dung sngi dung, ngim ïa ong ïa kane. Kane dei jingeh ba khraw tam, hap ïa ong. Te mynta nongthoh sha kitab Nong Hebru ong, to ïa pynshlur markylliang, ong ki ïa ngi leit shi mynne, ïa ngi leit duwai, ïa ngi leit beh ïa kine. To, ka por kam shah ïa nga ban kren shuh shuh, ka mat kaba ar ka jingeh ba ar, ka jingeh ba kynja doh. Ba ngi ïa don ki jingpang, ki jingduk, ki jingthngan, ki jingkhuslai, jingpher jingmut. 30 jait ba ngam lah ban jer kyrteng ïa ki, ki jingeh ngi ïa mad. Ba ki jingeh ki don shibun ha kane ka jong ngi, ki khun samla jong ngi kim ïa ïoh kam ïoh jam. Haba ym ïoh kam ïoh jam, bun kiei kiei ngi duh namar ngam ïoh pisa, ngam ïoh kiei ba donkam. Ki jingeh ba kynja doh. Te kine ruh ngi shu ïohi ki jingeh ba ki briew ki don. Lehse ngim kloi ban ïarap ban ai mynsiem ïa ki. Ki khynnah ha kine ki sngi ba dang shu ïoh result, khynnah ba fail. Hato don ba ai mynsiem, to ym lei lei, nang leh bha biang. Ka jingfail, ka jingbym pass jong phi, lehse ka long ka lynti ban pass bha, kham bha leh bha. Lehse ym don ba ong, ki shu ong, oh, la shu kylli phi la pass, phi la fail, la kut tang hangta. Ngim ong ym lei lei, ïa shaphrang, ym lei ba duh jingkyrmen. Kata keiñ ka la khot ïa ngi ban long ki nongkit lem ïa ki jingeh jong kito ki briew. Ki kam ba kynja doh. Ngi phai sha ka jingim Jisu. Jisu u pynlut ïa ka por jong u tang ban ïadei bad ki para briew. Kumno ban don ka mynsiem sawlem ïa u. Phi i ba u lap ïa ki nongpang. Phi kynmaw uto u pampang ñiang lyngkut. Pule ka gospel jong u Mathaios lynnong ba 8. Phi i uto u briew wan kyrpad u shisyndon ïarap ïa u. U ong, uto u briew u ong hato, hato lada men mon lah ban pynkhuid ïa nga. U Jisu u ong nga mon, to long noh ba khuid. Peit kane. Ka jingim ba kynja doh ka jong ka met jong uto u briew, Jisu u kloi ban ïarap ïa u. Ha ka jingim jong ngi, i ba duk ba suk hadon hajan jong ngi, hato ngi kloi ban ïarap ïa ki? Ban tynrong lem ïa kata ka jingeh ba ki don. Ban kit lem ïa kata ka jingeh jong ki da kaba ngi ïarap ïa ki da ka buit, da ka bor, da jingdon jingem jong ngi. Nga lah ban ai jingmut, balei phim ïoh kumne, hap leh kumne, hap leh kumtai. Da ka buit ka jong nga, ka bor, nga ai ka bor jong nga, ka por jong nga, nga ai jingdon jingem jong nga na bynta jong ki, kata ka dei ka jingkit lem. Kam mut ba ngan ai shi lynter tait ki ka la jaituh, kata kam long. Bad ai buit ai bor, ai mynsiem ïa ki, ai ïarap lem ïa ki, kata kin mih na kato ka jingeh, ki sa long briew man briew. Phi, ka jingduk ka jingthngan kaba donkam bha ka juk ka jong ngi. Ba ngi donkam ïa ka jingkloi kumba kloi U Jisu ban ïakit lem ïa kito ki jingeh jong ki briew. Ba lada baroh ngi don kane ka mynsiem, mynsiem ïasyllok, mynsiem ïa ai lem ïa ki jing, nga tharai ym, ki briew ki dang kham duna kiba duk. Lada ngi ïasyllok, lada ngi ïakren, ba ngi ai ruh ka buit ka bor, ngi ai jingdon jingem jong ngi ïa ki, to ki briew kin sa pyrshang ban mih, ngi ai mynsiem, ngi ïoh mynsiem, kin sa duna shibun kiba duk. Kiba pang kiba shitom. Hooid, kiba pang shitom ngi la jngoh ïa ki khlem pep. Hynrei haduh katno ngi sngew ba ki briew ki pang ba ka jingleit jong nga ban la jngoh ïa ki kin koit kin khiah, nga ai mynsiem ïa ki. Nga kynmaw ha kane ba ïadei bad ki nongpang, kawei ka sngi nga leit peit nongpang hapoh hospital. La wan ki ban peit ïa ki. Mar poi kito ki nongpeit, ka leh, phi la rai khoh palat, te phim don snam shuh, te phi la pang jur ne. Iwei i kren kumjuh, ba ar kumjuh, te phi la shitom palat. La mih shabar nga ong, kong, bah, wat ym kren kumto. Phi dei ban ong ban, te phi la kham koit. Te shabash, phi la ïoh bor em, shabash, nga i ba la kham pher. Ai mynsiem. Ïa ong ban duh jingkren men, oh, la phi la ym don snam shuh, i mat la. Poi sha ka jingïap, te ba duh mynsiem pleng nga pang jur. Dei tang ba nga ba sngew, ba i ïa nga ruh ki sngew, i duh jingkyrmen. Te hap long para ba ki nong ai jingkyrmen. Ai jingkyrmen. Jisu man kiba pang ba ïakynduh, u ai jingkyrmen, u pynkoit ïa ki. Pynkoit ïa ki ha ka jingim jong ki. Bad ym don uwei ruh uban um nym pynkoit lada ki wan da ka mynsiem ngeit. Phi kynmaw kato ka gospel jong Mathaios, lynnong 9, 27 ter ter, shaphang kito ki arngut ba matlah. Arngut ba matlah. Ki wan Jisu, oh, halor paralok phi ngeit, hooid, to koit noh, koit pat shibun kiwei pat. U don kane, u la kit ïa ki jingeh jong ki, u da kaba pynkoit ïa ki, ba kito ki briew ki koit ki khiah. Shibun ki briew ba sakma ha ka jingim jong ngi. Hato ngi la wad ïa ki? Phi kynmaw kato ka gospel jong u Lukas, lynnong 15, 3 ter ter. U Jisu u kren shaphang 100 tylli ki langbrot kawei ka jah. Uba dei nongap ba shisha, u la wad, ïehnoh ïa khyndai ba khyndai. Hato ngi wad mo ïa ki jingpang ba kynja doh ki briew, ban ïasyllok bad ki, ban wad lad kumne kumtai, ban ong to, pynkoit pynkhiah, pyn ym jah shuh na ka kynhun jong ngi. Ym don, ym don. Tang da don ba ong, oh, la jah uta kata, ïaleit kum ka shnong, kum kane tai ban wad. Hynrei kito ki briew ki la sdang jah lypa, la slem. Ha ka jingïadei para briew ki la jngai, ha ka jingïadei shi ïing ki la jngai, ha ka jingïadei ba ki kam ki la jngai. Hynrei ym don ba i ban wad, balei phi jngai shi kam, balei phi jngai ka jingïadei para briew, balei phi jngai na ka ïing ka sem phi. Jisu u la wad. U la wad. Bad Jisu u ai ka jingkyrmen, wad ïa kito ba ym don jingkyrmen shuh. Phi kynmaw shaphang ka jingim u Lebi, ka jingim jong u Sakhaius. Ki briew ki la kyntait ïa ki. Ki briew ki la kyntait ïa ki. Jisu u leit sha ki sor sor. Ba kito ki briew ki ïoh biang ka jingim. Kato ka jingeh ba kynja doh. Ki briew kim kren shuh ïa nga, ki briew kim beiñ ïa nga, ki briew kim kdew kti ïa nga. Lada ym don shuh ba ai mynsiem ïa nga, nga, mynta aïu ban im hangne? Ban im aïu, ban im marwei? Lada ki briew kim kyntait ïa nga, ki briew kim ïeit shuh ïa nga, ki briew kim isih ïa nga, kim beiñ ïa nga, katba nga phai, ki khmat jong ki leh sha nga. Jisu u tip ïa kata, u leit sha ki. Khwat ïa ki, syllok bad ki. Wan leit bad nga, ki bud ïa u, kylla kawei pat ka jingim. Jingim ba kham khraw ban ïa kaba mynshuwa. U Lebi, ba thoh gospel. Thoh gospel, ba ka long ka jingmyntoi ïa ka pyrthei. Balei? Namar don kine ba kit lem ïa ka jingeh jong ki. U Lebi, u dei ban sngew ka jingsngew ba shyrkhei, ba ngan ïap noh, ban ïa kaba im. Ïa Jisu u pynim biang ïa u. Balei? Namar Jisu u la kit lem ka jingeh da kaba u ïasyllok bad u, da kaba u ai mynsiem bad u. Ki nongpang, Phi kynmaw katu ka gospel jong u Mathaios lynnong ba 25, 31 ter ter. Haba nga pang phi wan jngoh ïa nga, haba nga long khuid phi pynkup pynsem ïa nga, haba nga thngan phi ai bam ïa nga. Peit. Kato ka dei ban long ka jingpynkhitlem, ka jingkhitlem ïa ki jingeh ki briew, kiba duk kiba suk. Ai katba ngi lah. Te ngam lah ban ai shibun, ai katba nga lah. Te nga ai baroh, ngi ai katba ngi lah, baroh ki briew kin ym duk. Ba ngi ai katba lah, ki briew baroh kin ïoh, kin ym long lyngkhuid. Phi, namar kata ngi donkam da kane ka mynsiem, ka mynsiem kit lem ïa ka jingeh ba ki para briew ki don. Lada ngi sani sani, ka jingeh ba kito ki briew ki don, ka dei ka jingeh jong ngi ruh te. Ngi im lang bad ki, ngi ap roi lang bad ki, lada ngi duk ngi duk lang, ngi trei lang, hynrei lada ym baroh ngi duk, ngi trei lem, ïa ai lem ïa kiba duk, ngi sa don kaei, ngi don kata ka mynsiem ban ïa pynkiew iwei iwei iwei. Te shuh shuh namar kata, mano ki briew kiba kloi ban pynkit lem ïa ki jingeh jong ngi? Mano ki briew ba kloi ban kit lem ïa ki jingeh jong ngi? Tang ki briew ba ïeit ïa U Blei. Ki briew kiba ïeit ïa U Blei, ki ong kine ki dei ki khun jong U Blei. Ngan ïeit ïa U Blei, ym don jingmut, U Blei u paw ha kine ki briew, nga dei ban ïeit ïa ki. Te ban don ban kit ïa ki jingeh ki briew, ban tynrong ki jingeh ki briew, donkam, ngi donkam ïa kane ka jinglong ban long ki briew kiba ïeit ïa U Blei. Kaba ar, ïeit shisha ïa ki para briew. Ki briew ki dei para doh para snam jong ngi ha ka jinglong khun Blei. Ki briew ki dei ki khun jong U Blei, ngi ruh te ngi ïeit hok ïa ki para briew. Dei te ka daw Jisu u ong, to ïeit ïa ki para marjan kumba phi ïeit ïa lade. Ka gospel jong Mathaios lynnong 22:39. Kaba lai, ki briew ba kit ïa ki jingeh kiwei, ba kit lem ïa ki jingeh jong kiwei, lada ki don ka mynsiem briew, ka mynsiem Blei. Ka mynsiem jong U Blei, ka mynsiem jong ki briew. Ka mut ki ïeit donkam kiwei, sngewlem ïa ki, ïarap ïa ki. Bad kiba don ka mon babha, kiba don ka mon babha, kiba don ka mynsiem ïarap. Ba mynsiem, ngi i ba ki briew kiba kloi ban ïarap ïa ngi ki jingeh, ki dei ki briew kiba la mad jingeh. Ki tip ka mut aïu ban don kum kane ka jingeh. Ki tip ka mut aïu ban shah thngan. Ki tip ka mut aïu ban shah kren ïa kiwei pat. Te ki leit ïarap ïa kiwei pat. Te paralok phi ïa, para bangeit, hap don tu jinglong. Balei ba ma ngi lehse ngim kloi ban kit ïa ki jingeh kiwei? Lehse ngim pat don shisha ïa U Blei ka jingim jong ngi. Ngi shu long mala mala ngi don ïa U Blei. Ngi pat ïeit shisha ïa U Blei. Ba ngi pat ïeit shisha ïa ki para briew. Ngim ïeit ïa ki jingeh ki briew. Te ba kumta ngi shu bypass, shu ïaid lait ïa ka, ba kumta te ngin ym don kata ka jingkit ïa ki jingeh jong kiwei pat. Kato ka jingpule ba nga la pule ïa phi mynta. Nongthoh ong to ïa pynshlur markylliang. Nga ong ruh, ai mynsiem markylliang ha ki jingeh ba kynja mynsiem, ha ki jingeh ba kynja doh, ba ki briew ki kynduh. Hap pynshlur ïa ki. Lada ki leh bha, nang pynshlur ba ki leh bha. Lada ki duna, nang pynshlur, nang ai mynsiem ba kin leh aïu, ba ma ki kin nang mih na kato ka jingeh jong ki, ai mynsiem ïa ki. Te duna ka jingai mynsiem. Ka bun ki jingai ba ong phareng ba long negative ban ba long positive. Ngi ai shibun kiba long, kiba long ngi ai ki briew, ba long ngim ai. Ngi ai shibun jingduna ki briew, ngim ong pat ïa kaei ba ki don ka jinglong babha. Lada nga don 100 tylli jingduna, nga tharai dei ban don ar lai tylli jinglong babha. Ngi hap peit ïa kito. Lada ngi peit ïa kito, ngin kit ïa ki jingeh jong uto u briew. Uto u briew sa ka la bha, u sa ïoh 100 tylli ki jinglong babha jong u ne jong ka. Phi? Te namar kata kane ka mat kaba ngi hap ïa ïoh. Nangta, pynshlur, nga mut ai mynsiem. Ryngkat bad kane jingai mynsiem ka mut ruh, ki briew kiba ai mynsiem, kiba kit, ki dei ki briew ba sngewlem. Sngewlem. Sngewlem ka jingeh ki briew. Ba plie briew, ba plie ki briew. Bat ïa kito ki jingeh, bat ïa kito ki jingeh. Dang mynsiem sngewlem. Ha ka sngewlem, ha ka jingim. Phi kynmaw, kato ka gospel jong u Mathaios lynnong 14, 13 ter ter. Jisu u ïohi kito ki briew ba bud ïa u. Sngewlem ïa ki, sngewsynei ïa ki, u ong. Te ki dei ki briew. Lada ngam ai bam ïa ki kin ïap. Ngi hap don kane ka mynsiem sngewlem. Hap don ka mynsiem isynei. Ngi dei ki khun jong U Blei. Hap don ïa ka sap Blei. Jisu u ong, are da nga phah ïa ki kin ïap tyrsaw ha lynti. Ka jaka ka jngai, na ki ïing ki sem jong ki. Te u la pynroi ki kpu san tylli, ki kpu ar tylli ki dohkha. Te namar kata ki briew kiba leh bha ha ka jingim ïa kiwei ba kit lem, ki dei ki briew ba sngewsynei, sngewlem ïa ki, ai ïa kiba ki donkam. Ha ka jingim jong ngi don bun kum kine ki briew. Kaba ngi lah ban ïarap, ngi sngewsynei, ngi sngewlem ïa ki. Te teng teng ïa nga ngam don. Em, phi ngam don. Phi don, nga don. Wat ong nga don shibun, ai kaba nga don. Te ngam lah ban ai 100, ngan ai 10 tyngka. 10 tyngka tharai nga don beit. Kata ka mynsiem, ka mynsiem sawlem, ka mynsiem ïeit ïa ki briew. Kata ka donkam bha, namar kata ha ka jingïadei jong ngi ba ngi dei ban kit ïa ka jingeh kiwei. Ba haba ngi kit ïa ka jingeh jong ki, ki briew ki nang suk, nang suk, ki nang lait, nang lait, ki nang trei shitom, ki nang kmen ka jingim. Bad haba ki kmen ka jingim, ka phuh ka phieng ka jingim. Ki briew kim don jingkmen shuh, namar kine kita, ym don ba sawlem, ym don ba kren. Ka dei ka myntoi ka jingim, bha ba nga mih na kane ka jingim, bha ba nga ryngkat noh ka jingim. Peit, kam long kumta. Te ryngkat bad ka jingpynshlur, ka jingai mynsiem lem, nga ong mynta, nga ong ïa phi mynta, ka jingsawlem, jingsawsynei. Kaba lai, ka mynsiem map ruh, map ïa u bak, ïa ka jingbakla jong u ne jong ka. Phi kynmaw ka gospel jong Mathaios lynnong 9:4. Haba ki briew wanrah utu u briew ba pang na tyllun ha ka jaka ba don Jisu. Jisu tymmen ïa ka lynnong, Jisu, ai paralok, la map ïa ki pop jong phi. Nga la map ïa phi. Te ban ïarap ïa ki briew, ban ïakynrong lem, lane ban ïakit lem jingeh ïa ki briew, ngi hap don ka mynsiem map. Teng teng ngim don mynsiem map ïa ki briew. I ba ki bakla, kren beit shaphang jingbakla, kren ïa kane kata. Sngewbha ngim don jingbakla. Nga don shi ki hajar tylli jingbakla, lehse kiwei ki duna. Te ka mynsiem map. Te ryngkat bad kane ka mynsiem map, ka don ka mynsiem ïaishah. Jisu la map ïa katu ka briew ka Maria Magdalena, phi kynmaw katu gospel Lukas lynnong ba 9, lynnong ba 7, 36 ter ter. Ka briew kaba la, te ka don jingïeit Jisu, ka la sait ïa ka kjat jong u, ka la pyrkhing ïa ka kjat jong u da u shñiuh khlieh jong ka. Te Jisu la map, u la ong ïa Petrus, peit Petrus, la map ïa ka namar ba ka ïeit. Ka dei ka jingmap donkam ba ka jingmap ïa ki para briew ba ngin ïarap ïa ki. Lada ngim map ïa i tang ka jingbakla, ngim poi thong. Phi kynmaw katu ka gospel jong u Mathaios, jong Ïoannis, lynnong 8:1 ter ter. Katu ka briew ba la shah tan da ki briew ba la lap ïa ka ba ka klim. Ki mut ba kan them maw ïa ka, shuwa ba la them maw ka la kylli Jisu, ngin leh kumno? Te Jisu ong, paralok, lada phim don pop, kan them ïa ka. Haba ki ïasoi kita ki ktien Jisu, ki ïa mih noh, ki ïa brot ïa ki maw jong ki. Phi para bangeit, paralok ba ïeit. Te Jisu ong, kong, nga ruh ngam pynrem ïa phi. Lada phi leh, wat leh shuh. Peit, kane ka mynsiem, ka mynsiem ban ym pynrem. Baroh ngi bakla. Phi biang ha kawei ka bynta, ha kawei bynta phim biang. Nga biang ha kawei bynta, ngam biang. Te lada ngi don kum kane ka mynsiem, ïakynrong iwei iwei, ïakit iwei iwei ka jingeh. Te kata ka mynsiem, ai mynsiem lem, pynshlur lem, sngewsynei lem, map lem, kata ki ïa katu ka jingpynrem. Wai phi, ka imlang sahlang jong ngi ka long da kumwei te. Ka long da kumwei ki briew. Ngim don, ngim kloi ban ïakit ïa ba. Ngi kham kloi kaba ïakren ïa ki jingduna jingbakla jong ki briew. Te kumta ngi ïa shongkai ha ka imlang sahlang. Kaei ngi ïakren? Ïakren shaphang jingduna jingbakla jong u ne jong ka. Ngim ïakren shaphang jong ngi. Peit. Te namar kata nga kwah ban ong ha kane ka por, namar kata ka long ba donkam haduh katta katta ba ngin don ïa kane ka mynsiem ban ïarap, ban kit lem ka jingeh ki briew ha ka shitom, ha ka duk ka thngan jong ki, ïarap ïa ki kat da ka bor kaba ngi lah. Kata ha ka jingduna jingbakla jong ki, ngin ïa shah, ngin ïa map, kata pat de nga ong, don ka mynsiem sawlem. U Ïoannis ka shithi ba nyngkong jong u, ha ka shithi ba nyngkong jong u lynnong ba 5:16 u ong, lada phi i ba ki briew ki duna ki bakla, phin ïarap ïa ki ban long biang ka jingim, duwai na ka bynta jong ki. Re, nga tharai ngi dei pyrthuh bud Ïoannis ba ong. Ngi i jingduna jingbakla ki briew, ngi peit ïa ki khmat ba heh. Kata ngi pynheh sha ka shyntur jong ngi ban ïakren bad ki lok. Lane ka jabieng jong ngi ka nang heh, mut sniew kito ki briew. Peit. Ïoannis ong, phi i ba ki briew, phi long khun jong U Blei, kumba la batai mynne, phi i hok ïa U Blei, i hok para briew, duwai na ka bynta jong ki. Ki sa mih na kato ka jingduna jingbakla ba ki sa kylla long ki riewkhuid. Kane ka dei ka jingkwah jong U Blei ïa ngi iwei pa iwei, para bangeit, paralok ba ïeit, ha ka jingim ba man la ka sngi ka jong ngi. Te namar kata nga pynkut mynta ka step ka shikai niam, nga kwah ban ong, la khot ïa ngi ban ïakit lem ka jingeh jong kiwei. Ngi im, nga ong bunsien ïa kane, ngi im ha ka imlang sahlang. Ban ïatei iwei ïa iwei. Lada ngi roi khrui kumne, ban roi lada kut jingim jong ngi. Ïa, lada kiwei ki bha, to ngin pynbha lem ïa kiwei. Te kiwei ki duna, ïarap ïa ki, nai kren beiñ, nai kumne kumta, ïarap ïa ki. Te kawei ka jingeh nga kwah ban ong, ha kane ka juk ba ka mynta, ngim da kloi shuh ban ïakit lem jingeh kiwei pat. Ngim da kloi shuh ban ïakit lem ïa ka jingeh kiwei pat. Kham suk nga ong mynne, nga la ong map, nga ong biang shisien. Lehse ban ïa i ki jingeh jong ki, Ban kren ïa ki ha kiwei pat. Ka bym don jingmut ei ei ruh em. Lada ngi don ka mynsiem, ngi leit sha ki, ngi ïarap ïa ki. Kito ki briew kin mih na kato ka jingeh, bad ki la long bad da kumne. Sngewtynnat ha ka jingim jong ngi ba ïa briew ki ong, nga long briew mynta namar jong phi. Nga kynmaw biang kawei ka jingim, ha kawei ka jingjia. Don uwei u paralok ba mad jingeh ha ka jingim. Bun tylli ka jingeh kumne kumtai. La sngewduh jingkyrmen. Te don beit sngewsih shaphang kata. Kawei ka riewniam ka wan da u rosary. Ka ong, Bah, nga don bad phi, nga duwai ïa phi, phin sa jop. Hadien jong kata ka riewniam, wan sa kawei ka longkmie, nga ïeng bad phi, nga don bad phi. Kine jingeh jong phi, lei lei, phin sa jop. Ba to briew ïoh mynsiem. Lada mut ong haba nyngkong dang pyrkhat marwei, keino kane ka jingim. Nga don lypa ka jingeh la jong. Kiba na la jong nga la leh. Nangta nga don lypa ka jingeh ba wan na ba na kiwei pat ki thaw jingeh ïa nga, ki kren kumne, kren kumtai, kren kti ïa nga, ki bishar ïa nga. Nangta u ong ha ka jingim ha ka ma imlang sahlang, ka imlang sahlang, nga ïohi kaba kumne kumtai sngewbha. Ka mariang ka ktah ïa nga, nga ïoh jingpang namar kane tai. U ong nga sngew bym myntoi shuh. Ka jingwan kito ki arngut, ki riewdon burom, ki riewkhraw. Ong ki blei kito. Kato ka riewniam ba wan da u rosary. Nga duwai ïa phi, phin sa jop, ym lei lei, wat khuslai. Ki jingeh jong phi ym lei lei. Ngam tip kumno kito ka jingeh ka poi sha kito ka riewniam. Sngew. Te khlem pep ngi dei ban ïasngew hi. Haba ngi imlang sahlang ngi i beit te. Ta kata ka jingdonkam ban ïasyllok, ban ïakren para briew, ban ithuh para briew, ban ai khublei para briew. Tang tang ïa long marwei. Marwei khlem tip ki jingeh kiwei, khlem tip ki long kumno. Te kata kam long. Te kato ka longkmie ruh ka tip, nga don bad phi. I stand by you. Beautiful words in English. I stand by you. Hato nga lah ban ïarap ïa phi ban mih na kane ka jingeh? La ngam lah ban ïarap ïa phi 100 por 100, ngan ïarap khyndiat. Te namar kata nga ïohi ha kane ka juk kane ka duna ngi dei ban don ïa kane ka mynsiem. Ngi dei ban ïa don kane ka mynsiem ban ïarap lem ïa kiwei ba kin mih na kata ka jingeh ba ki don ha ka jingim. Te paralok ba ngi ïa namar kata nga khot nga wer ïa phi. To ngi im bad kiwei, ngin i jingeh kiwei. To ngin i jingduna kiwei. To ngin i jingjop kiwei. Ha baroh kito bynta, don tang kawei ka kam. Ka kam ban kit lem ïa ki jingeh jong ki. Da kito ki kyntien ba ngoh ïa phi, pynslot ïa ki, kren bha ïa ki, jngoh ïa ki, duwai na bynta jong ki, ai mynsiem ïa ki. Ki ïa na ka thah ïa ki sha kiwei, ki ïa na ka kren kumne kumtai. Bad kito ki briew kin kiew. Bad kito kiba ngi long ki community kiba pop tam, ki long ki riewkhraw ba khraw tam. Peit ka Maria Magdalena. Ka long pop ba baroh ki ñiewbeiñ, ka briew ba klim, ba don hynñiew tylli ki ksuid, ba hynñiew tylli ki jait pop ba shyrkhei. Hynrei namar U Jisu don ka mynsiem. U kit lem ïa kito ki jingeh jong ka, da kaba u map ïa ka, da kaba u shah ïa ka, ba kan thet ïa ki kjat jong u, ka la long pynban ka riewkhuid. Shibun bah ki briew ki long kumto. Tang tang ka jingim jong ngi ka pynduh jingkyrmen. Te namar kata nga pynkut da kaba ong, to, ïa i ka jingeh jong ki briew, jong la ki briew, ngim dei ban pynduh jingkyrmen jong ïa ki, da ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, da ka jingba ïa jngai na ïa ki, da kaba ïakren ïa ki kumne kumtai shaphang jong ki. Kito ki briew ki duh jingkyrmen ba khadduh, ki dkhat la ka jong ka jingim. Lada kim dkhat la jingim, kin ym ïaleh shuh bad ki para briew. Ki sah marwei. Bad ban sah marwei, ban im marwei kam ju long. U Blei u la thaw ïa ngi ban im bad kiwei, ban ïasyllok bad kiwei, ban ïa pyrkhat bad kiwei, ban ïamir jingmut bad kiwei. Kata dei ka thong jong ngi. Te namar kata nga pynkut, to ngin ïoh kane ka jinghikai ban long ki nongkit lem ïa ki jingeh ba ki briew ki don ha ka jingim man la ka sngi. Nga ngi don, nga ngi don. Ba ai kiwei kin don ka mynsiem ïalem, mynsiem lem, ka mynsiem ïarap lem ïa nga ïa phi haba don jingeh. La ka jingim mynsiem, jingim doh. Bad kata ka sa pynkiew ïa ka jinglong briew man briew jong ngi. Te ngi dei ban ïaroi ha ki kam babha. Ym kine ki kam kiba pynjah ïa ki, pynduh ïa ka jingim babha jong phi jong nga. To U Blei jong ka jingsngewlem, U Blei jong ka jingkloi jingïarap, U Blei ka jingïasyllok, U Jisu U Blei u nongpynim jong ngi, u la wan sha kane ka pyrthei tang na ka bynta kita ki kam. Phi i ki saw gospel, ki shithi kiba ki apostol ki la thoh ki la tang shaphang ki kam babha jong u. Um don kawei ruh kaba u leh khongpong na ka jingïeit jong u. Nga duwai Blei ïa phi, ha nga duwai Blei para bangeit, paralok ba ïeit na bynta jong phi, Blei u kyrkhu ïa phi, phin ïoh ïa kane ka mynsiem, duwai lem na nga ruh ba ngan ïoh ïa kane ka mynsiem ban kit lem ïa ki jingeh ba ki briew ki don. To ngin duwai namar kata. Blei Trai Kynrad, khublei shibun ïa kane ka step ba khadduh, ka taïew ba khadduh, ka sngi nyngkong ba khadduh jong u bnai ba san. La sumar ïa ngi baroh shi bnai, bad ma ngi pynkut ïa ka mynta. Khublei shibun mynta kane ka jinghikai me ai ïa ngi ban kit lem ïa ki jingeh ba ki briew ki don. La khot ïa ngi hangne ban im, ban ïa kit lem ïa ki jingeh kiwei, la khot ïa kiwei ban kit lem ïa ki jingeh jong ngi, ban pynduna, ban ïa im bha im miat. Blei kyrkhu lem ïa ngi ba sngap, Blei kyrkhu lem ïa ka jingïadei para briew ba man la ka sngi ka jong ngi. Ngi pan ïa kine da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long kaba nyngkong, bad mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Trai don ryngkat bad phi. Bad ka jingkyrkhu jong U Blei ba don bor baroh, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid kan hiar halor jong phi. U Blei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi.